Ya bisa cisin ki perlok ki basengam bat ki bapet ya kani ka video. Te perlok ngangai scam ba pila etiplut syapang ngoi ke story ke jingjia ya ki sijur kata raja bat ka sonam ki bawan kai sang kai pengat ha sora bat kai kabala jia ya ki pila etiplut lengba kilat pathai khubor. Bat haga mai dei bat ka jingjia jong kini ki arngut haga sora ya po ka rimi khalia ka jongi wat apedeng ke jing tre sitom Kipor pulit bat ki hun seng ki baper ki lami syakmat bat twet ya ka met yap ka jongki andre wala kata kadang bun ke jingsha kan tho na indur kila penrem jur ya ka sorkar meghalaya ka jongi ke jingjia ya uraja bat ka sonam hagari jongi kala pencha yong hingan barok kawe apo ka jela ka jongi namar ke jingyap uraja lala ban lap ya ka met yap ka jongu Handre ya ka sanom pan kumno hadin ke jing tuet ka bajur lakat to kat nesngiro omla ban lam ndai de tat hadin bakala surandar hilane wan pendem agi pulit jong Uttar Pradesh bat kumjo kala plaro dehi maka bah siu ka pisa kumba laingut kibreu ban peniap ya uraja la hadin malami kikubor bala tikna badai ka sonam badon keti ban le e kani ka kam ndai ukpa jongka syam langeng bat ula kentho penban padehi ki pulis jong kami khalia ki badon keti banle ya kani ka kam wat hadu maula dawa daga CBI ban tokin halor kani ka benta bat kumju na kaliang men jong ka sonam ro ulang bakat baka sonam kampat ong dala ka jong ka sentur unam ngej setia baga dei ka sonam apa peniap ya uraja kani ka kes bat kani ka story phila yo ihi tharai kalalong ka batnem shisha hapo kari jongi bat kumju hapo kari India barok kawai lor kani ka benta ka jingjia yo raja nagaliang ki ba haying ki jong u kila ong bat kila dawa kila dadai ka sonam shisha ka badon kti bat bale yakani ka kam kila dawa ban ai saja teng e bat kumju tat hadu kan sha phasi de bat kani ka kes ki bor jong ka an kidang ya syakmat ban tokin ban lap shisha ya ka jing shisha baro de kumta ko play sisi ni pi perlok baro ngin sai kendo pan ha ka we ka video